Kaseng hanyudap Youth Council kalakan thak jor ya ka sorkar MDA 1 but MDA 2 bakala aikam ya ki politician ki balaram ki breu ka party ha ki board committee commission jong ka sorkar tangban pensarwaka ya ka pisa upat ba da ki klur tingka bat kini ki politician ki long thek kum ki hatili habakran menta ka art phaulai tarik jamang arja art phaulai u general secretary ki HYC uba roy kupar sanram ulakam bakat kum ke jinglap ka RTI tang ha Meghalaya Economic Development Council ka sorkar MDA 1 kala penlut shiklur sanphosan lak tingka bansiu sha kini ki politician bat ha Meghalaya Resource and Employment Council pat ka sorkar barim kala penlut arklur phraphonyo lak hakisan snam balalet Henry Wat tang kawe ke jingmut sha ka sorkar ni ka jingyalang Kim Jushong Kini ki benai ki beladap nak liang jong ka seng NPP ya pok kecing alam sangma kila simti biang sesisien ban yalam ya ka sorkar pok jalan nak tadi kisan snem ki bansawan marsen simti hau benai April yo i bakani ka sorkar pok kecing alam jong konrat sangma kila thung ya kumba arpuingut ki MLA ex MLA ki nong tre jong ki parti ba fair kum kita ki chairman ki vice chairman, ki co-chairman, ki deputy chairman, but ki member jom kita ki board, ki council, ki committee, ki commission, ki bafair. Menta ka sengiru ngiyo iba sa kumban rungut ki bakentup ki angut ki XMLA, but saungut ki badai kita ki nongkit kam jom ki parti ki badai buat jom ka sorkar. Bantung ki kum kita ki co-chairman, but ki vice chairman, kita ki council, ki committee, but ki commission ki bafair. Bakani ka sorkar marsen simti kala thongi kini ki breu banlong kumita ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki ba fair kini council ni kwa banlam lane bantem bahadu kaknu kini ki council lani kini ki commission lani kini ki committee ki ba nakaliang joko sorkar ka thung mdei tam ba ka thung ha ban pelut ri ka pisa nakabenta ban siwi ki lada pipet ya ka jingthung ya chairman uyo ikta kategori kidon ki bayo kategori A plus ki co-chairman ki yo A ki yo B kumta terter ka sorkar na lor ba kidi ki MLA ki de ki ex MLA ki bayo e pension ka haban pelut pisa na ka sorkar na ka plating ka jong pat ba lada ude A plus ki yo e kata ka jingsiu ka ba 8000 mala ubanay na lor ka bill light ka baisha ka baywayeng ka bailet baiwan na dakhen ka poi ki 4000 tangka sibana haplut hawe chairman haki ko chairman ki vice chairman bukunta ter tekna mengintem ba haduk kakno kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka ladala thung ki ban pendap ya ka kamram ka jongki laki contribute ne empat saka jela ladang ila pelut ki de ki 4000 de ki pholak de ki crore hakini ki sansnem ki bladap laki ai ne em kanu contribution ini lada ki kenmau ya ka jingkren jong chief minister jongi ha ka budget ka belada uang ba ukwa ban yo i ba ka jala ka jongi kan poi sa kata ka 10 billion dollar economy lani sa kata ka prapo 1000 crore economy ne lada ngi pet pat ya ka budget ka bo present hapo ka assembly yo i ba ngide ka state ka ba ngidon ya kata ka fiscal deficit ka ba du 104 crore kaumot bang ngide ka state ka ba ngi bam hati ngi kit kula Kaji file ka RTI po planning department nam ta sansnem ka balale kaumot banadu arja khatra hadu arja arfulai shwa beki di notify ki shwa bakan wan ka election shwa bakan wan ka ni ka government ka ba thmai nilap ba tang hapo ka planning department ki don arkli ki council lani kita ki committee kawe ki ka Meghalaya Economic Development Council ya ka bala khli da MLA hakatu ka pot but nalor MLA kumu chairman Donru sagi co-chairman, ki vice chairman, ki deputy chairman, but ki member. Ti ngikeli na ki ya ka jinglut jingsep. Hakini ki sansnem ki balalet, ngikeli ya ka jinglut jingsep yung kakno kani ka council, kakno lasiu ban namala da syatung kumu chairman uyo honorarium, uyo ya ka electricity bill, uyo ya ka ta baisha ka ba dawan ki brio ban kendo ya uyo ya ka house rent ru kaba manu banai ha bansiu na sorkar uyo e kata ka furnishing of house lani ka ban panbiang e kayem kasam ka ba mausa kumba arlak si sensiu uyo ru e kata ka maintenance lani ka buy furniture kumba saw ko hajar tela da ken we chairman habang ipanjing ken yung katno pelut akini ki sansnem ki balaled
Nakabanta ka Meghalaya Economic Development Council. But kung juru umdi to bulong chairman ko chairman unyo tang honorarium ri uyor kala bantung kita ki daily wages staff. Kamut baula bantung ki bhai hasem la jong ki party workers ki jong u ban siur udah kapisa ya ki. Nalor pe kimdan ka office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kamdan ka permanent office. Mereka sarkar ka ila bantung ki staff. Kamut ba siwe kapisa siya tang chairman ite ko chairman. Tendang ila wat jing tem nilap bah kani ka sansnam ka belalen tang na benta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisa jong pat ba la pelut ba la penset kumba shikrur san pusan lap tengka haki sansnam ki beladap telada fipet pat ya ka resolution ya ka sarkar ka la penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut ka sarkar ba kumnu ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam ban yo pisa la ne ban penkiu ya ka yo khakot jong ka jala kawin ki kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council ka kata ba kabar kolong by ban identify kita ki sectors ki ong ba kumnu ban penkiu ya ka yo khakot ba kumjuri ki industries hapo ka jala ne ka basusi kolong ba kini ki sansnem ki balalet wat langi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna kabangi ngisiu ngila pelut kumba shikro san lak nakabantah ban siwi kini ki Sharman ki ko Sharman rehabangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ne am watang iwei meeting lani kala ajing mut ne am ya ka sarkar iwei ujing mut kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata ka economy jo ka jala ka jongi so si bolong ba ka jubab ka bangiyo na planning department kalong ka Meghalaya Economic Development Council ka klem syong watang kawir ka meeting kini ki sansnem lale ka resolution ka bala thung ki kat kum kita ki functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka klem le wa tang wi benta mereka pisah pat nakaplating ka jong pat ba la ne ka pisah jong pat ba la siu ka ki kum ba shikrur san lak arjar aspat ndru tingka nakabenta kini ki sansnem ki bala le kataru ka dei tang namenta ucharman ko chairman but vice chairman ki bala claim hadu menta mereka Meghalaya Economic Development Council ka don shiphogut ki member ki bala ki di political appointees nrewut ki empat claim hadu menta te tang ki bala claim ka poi hadu shikru samsat maktam ka council ka badon hapo ka planning department ka dika Meghalaya Resource and Employment Generation Council kanir ka don la ka jong ka benta jing saban ai jing mut ya ka sarkar kumlu ban penyo ya ka khajna nam ta ka state kumlu ban wanra ya kilat ki ban wanra ya ka employment opportunities hapo ka jala ka jongi kanir ka ju hi dangi keli ka planning department ba hatu ka ni council ka asyong na ka meeting sisin la ni kala ai ka jing mut ka kum ka mandate ka bala ya ka ka sosi ban ong ba hakini ki sansnem ki bala le wat lang ila siu pisa la ni ila pelut hadu arkrur prapenyolang khat rajar kendai spa sauhui tengka ka pisa jong pat ba kani ka council ka klem le watang iwe meeting klem syong watang iwe jingmut ru ka klem aya ya ka sarkar jala kaumut ba kini ki chairman ki ko chairman ki vice chairman ki balawan ban claim kata ka pisa na ka sarkar ba ki la syak thum kita ki vice chairman ki iwe ru jing ai jingmut ki klem ai tengi ni syem ba ladang ikhin kelum ya kapisa baru artli kini council kini ni keren tang na batah po planning department ni claim keren ya ka taxation department ni claim keren ya ka social welfare ba ki department ki bangitip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengilayo jingtip ring claim yo pat ki jingtip ki batikna ya ka benginwan ra ahmad jong pinri kintang kini artli ngila ba kapisa jong pat ba kala syupen serwa kai kumba sau krur sau ko arlak tengka kini ki sansnem ki blalet ke ka kamram ba kini ki council kile lada sansnem lalet pithong ki council pinbu na taban yarap ya sarkar nam taban kentiu kayo akot ringi ngiyo i ba kata kajing ai pisa kapisa kamdai jong konrat sangma kapisa kamdai jong sarkar ko kajing alam jong konrat sangma kapisa kadai jong pat ba ngi siu lomba khajna ngi siu lomba kuna telada ya kata kapisa ka bangi ngi siu pisu pensarwakai sya ka basiu sya kita gibriu tang na kamenta bakin mentoy mapi tang na menta ka political interest ka jong pi ban penhun ya ki party ki badon ban support ka government ka jong pi kalong ka AK ka bangim so tenat bat ngim so ya ngin sa tho sya chief minister da ka jing dawa bo udai ban pet namar menir ngi i ka jing thung ngi ki member
ki co-chairman gade nam ta kini ki atli council ex MLA jongka Nongston usha thung kum co-chairman jongka Meghalaya Economic Development Council but ki weiru sha thung kum kita ki co-chairman jongka ni ka resource employment employment generation council nyo i bakini ki ditang kijing pensarwaka ya kapisa jong pat ba ti ngingim so ya hab ya kan ban penting kana ba kapisa jong pat ba amdai ban persarwaka but ni ajing mut ri sarkar lada ka don kam ya ki committee ka don kam ki commission kadai ban le da kanunu kam ka ba de ban siw ya ki kat kum ka performance ka jong ki lada ki contribute si siya ya ka sarkar da ka ba ki ay ka jing mut ki belong ki ba ka sarkar kala ban sim nang ta ban bha lane ban mentoy upai ba bari ka jala baro ko wai ngingim don jing khang ba pinsna ki committee le ni commission ni so thu ba ki don ki committee ki badon kam ki don ki commission ki badon kam ngim de bangi ni persaklut ya baro khot lada fi akra ni ka law commission ni don kam ka law commission ka don ka jala lada fi akra ni ka state planning board ni don kam ka state planning board ka don ka jala ngingim so ya ha ba fin pensarwakai pat ya ki bakum kini ki council lane phithung ya ki bakum kini ki chairman ki co-chairman ki bama ban syong wat tang sisin ga meeting lane ban ai tang iweiru jing ajing bod ka sarkar ting man si ban so thau pat ki wi ki lat ki linti wat ban let ban tiet ya ka jing khang ga high court ru namar bakani ka public interest but ngi so thur bakani ka jing pensarwaka ya ka pisa jong pat ba tikini ketika bangi kwa ban bu Ahmad jong phi na bu ki pai ba kin tim ba kini ki sansnem ki bal adep ka don ka jing pensarwaka ya ka pisa jong pai ba ngim kwa ba kini ki sansnem ki ban sawan ru kin de ju hi na mangilai i ba April ki la thong arpuingot ki political appointees mentang singi ki la thong ringot ba nang ni syakmat ngim tep ki la ban nang thong shu ru ngim kwa ba kani ka trend kan nang continue la ni kan nang peteng nang ni syakmat kata kadika ngilayo ru ya kawe ga kakot dan order ke ba chief minister ujongi house hakani ka term ke belalai konrat ki sangma hak arnyo trik jong April aja arfuat ulah tho sha commissioner secretary jong ka planning department government of Meghalaya da ka ba ubtha yo commissioner secretary ba dei bantung kini arngut ki brew kawe ude bajak pengru NDC kum chairman jong kata ka regional planning and development council na ka bentak ka khasiels bat kabaar bantung yo tau Rakesh ki sangma UMDC na po Garo Hills kum chairman jo ka regional planning and development board lane council nam ta ka Garo Hills hakani ka jingwa jingtip ka jongi ngiyo ru ba kani ka jingthung ni kini ki regional councils na ka bentak ka Khas Hills bat nam ta ka Garo Hills lale tengru osnem arjar saw hakapor ba Dr. Didi Lapang uday kum chief minister ne kabaya fair pat hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister bat hakani kapor jong Konrad Sangma kum chief minister kalong ba hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister lathung ye kini regional council ban head da cabinet minister hapo Khas Hills region hakapor jong Didi Lapang haka notification ba penmi do governor ta santrik jong November arjar sa lathung yu Dr. Don Kupar Roy bade deputy chief minister to kapor bun long u chairman jong ta council but ki khot jong kata council kinde ki cabinet minister na po Khas Hills region but haringkat chief executive member jong ka KHDC CM jong ka JHDC ki deputy commissioner jong kini ki Khas Hills West Khas Hills Riboy but Giant Hills but ubanlong ko members ke 3 jong kata ka board lani ka council unde commissioner of division nakabentak Khas Hills lara feedback chapo Garo Hills lakli atau kapor ya ka council ya kata ka regional council daw Dr. Mukul Sangma ubade cabinet minister ki dekat ki cabinet minister napo Garo Hills but kiway pat ki official member kinde ki DC jong ki district but secretary members secretary undai commissioner of division ting nimyo iru hangni ban ong ba hakapor bathung Dr. Didi Lapang ban kli ya kita ke regional council jong kini ki atli ki region ka Khasi region ba Garo region ban ong ba chairman lani ki ban ong chairman lani undro kanu ka jingyo na sarkar namar ulong chairman kum cabinet minister ndai ban ong chairman kum balong menta thung yo bajok pengro badiu tau Rakesh Sangma ki MDC balai la thung itep ha bajok perung urung hapok MDC hapok NPP hakalai poetri umach apunyo trik Konrad Sangma ong thung no kum chairman jo regional council Rakesh Sangma ladon gatu kontroversi penhiar kum CM jong ka GHDC
thong no eu kum chairman jong ka regional council ndrei klem thong lane klem constitute pat ya kabot thong ta thong ja ka Garuhils region no kolong kum ju hi hoi yakini lan denotify hos nam acha arpulai shwa ka election ndrei ka ba penungo yang i kolong panen bakum nu fi constitute ya kata regional council klem constitute ya kabot ibro ko hitong yo chairman klem thong ya kabot ber ko ka ba ka jingkali ka bangi kwa man kali kolong ba hakipur ka baladam kli ya kata regional council da cabinet minister rang menta pi pen kli ya regional council da MDC pimut kumnu bo MLA la ne cabinet minister jong ka Khasil region wan shong hapo ka meeting ko man kli do MDC kumnu DC jong ki district ke badan hapo Khasil region kin wan shong meeting hapo ka chairmanship jong MDC kalong kai ke bang ngim solak ban pedang ngi so thu bakini ki dei tang ki jing penhun na ka jong nu ban serve political interest jong nu khna ban penhun hadien bala wan rung ka seng ka jong ki suba bantung but hangni ro finu i takumju claim constitute ya ka buat kumbala le akipor ke bumensha ndai la thung mu chairman la shio ai pat ya ka pisa jong pat ba ubajok pengrup MDC jong ka ramrai ula dro ya ki pak san ki badai bunyo tat hadu senam arca arpulai kumban riulak tam tingka ka bisa klem shong meeting klem shong AA su shim betang ya pisa jong pat ba ti kanir ka de ka ka bangimla ban pediang bat ka jingkli mangi kwa ban bu rahmat jong konrat sangma kolong ba habangila don ya ka Meghalaya State Planning Board baling don kam se ya kata ka regional planning board ni don ka Meghalaya State Planning Board ka ba hitong ni ki MLA ki banlong kum ti chairman ki co-chairman balai pat mentang don kam se ek ta regional planning board te kani hoi kila ada di notify ya kani ring jing dawa ka bi na kali yang maseng kolong ba ndai shu bantung ya ndai shu bantung ki regional council dan ki regional planning board nam ta Khasil ka bat ka Garuhils balada thungru de mentung de ki cabinet minister ki bom don kam man siu e naka plating kala ne naka pisa jong pat ba